Shubor nakaslem jong unong san hima. Sembut Menteri Rangba Kajela ubak Preston Tensong habayo banekren bat kilat pathai kubor menta kasni kakhandai terik ujiliu arhajar apusan ula pensyai halor kajing yo kemno ye kisaungut kirunar kibadan kti ban penyap yo raja Raghuvanshi ubadai ukurim jang kasonam Raghuvanshi ula ong baka sorkar bat kipulet Kajela kilashem kya baha halor kani kakam bat kanang penklancho show ye kirukom trekam lingba ka Meghalaya Residents Safety and Security Act arhajar khanriu show ula ong hakabai debat kani ka sorkar kala ai ya kajing betha shakishnong hadu ki homestay ki hotel barbaro ki jakasa la kalong hashlong ne shabar ka shalong ki basawai ula kentu baki deban penbiang banyo ikikot kisla ki sernot ki babiang jong kitu ki bawan bansa kai shakinu kinu ki jakasa khamtam haki jaka jungok kai berthei khnang bala dadan kumkini ki jat jingja ne ki brio ki bawan lese daka jingmot banle ki kamsniu ki bor pulet kin yo khamklo ye ki jingtep bankem ne banle ye ki jingdon kam khnang banyada ye ki jingsniu ki bala ban wanja hadin habut ula ai ka jingero ye ki bor pulet ru halor ka jingja ka barang shubdep manja shen ha so sun ki bala kloy banyo kem ya urunar ubadeiru ubarjela ubalawan banjrong kti ya ka wei ka khna khasi ka barang mi na layeng ban let school ha ka porman step ha ka baki bor pulet ka jilla ringkat ki pulet ka asam kilayo ban kemno ya urunar na asam press conference hakaban tip pagba siya kinong snong jong jilla ka jongi hakbedei bat kajing yo jongi na kaliang ka team yo ki police ban kemno ya kini ki ba involve hakane ki jing peniap ya we ne ki toris ubare vlog jong kaway na ka toris ki bawan hakini ki kendiat sni yo la leno te ngasngo baha ban petip ba milayo ban kemno jaki baro sawut ki bara ni suspect ki badon kti hakani ka kam bat kunju ru ya kalok jong ulit raja ka ba milayo ban kem ya karu syake kala surrender ya lebih kamde bagi kem kala surrender dari hakawai ke police station hante hapo yubi te kalong kai ka ba skotonat adin bagi yo bun ke jigen tho na bar jong ka jala Meghalaya jongi sapang ka jinglong ki paitba hapo Meghalaya sapang ke jinglong jong ki brio hasora ka ba penting ka ba prinspi wan iketoris ki bawan na po India keleng saudong bat kumju ki bawan na kaliang jong ki toris ki banambar jong ka ri India jong ni tenrei hakani kasni ngakwa ban petip banatu ba kata kajing ya sadum kajing sanut bat kajing sakno ka balai hujai lai peruske kita kasni kala poi sya ka basai sya ka papau bat menta kaganti kini ki saumut bat sangut ru bat kata ka kom sonam ka kalok jong utulet raja ka ba kin menta kinya ya ka an hakaba ngin warna ya ki baro isya shalong na ka bentabanya chu investigation ka jing kli ki jong dokit ka bapaka te ngekwa ban pentip ban ai khoplei kerpang ru ya ki paitba jok ke jela Meghalaya jungi baro way nadu ka Meghalaya Police Force jongi ke bala trace tom made basni baro nang ta nadu kine ka special investigation team nang ta kidon kine ki dia kini ki SOT nanta kidon ki SDRF ki State Disaster Response Force nanta ki National Disaster Response Force nanta ka NESA nanta kini ki Local Intelligence Unit bat kumju ki nong bat ki an ki kanun hakeleng kisnong kitaw hakitain sora pro rengkat ru ka dorbar snong nang takidon ru ki kenhon na West Jati Hills ki badai ki association ki bakiulum ki baladon benta bahang nang ta ka district association mapi ki media pro ki bayadon ki bayawan jing tiplang na kapor sa kapor tiap deng jong ka jing ka bakraw na kaliang jong ka police department na kaliang jong ka police force ka jongi haka bakaduk nyalala ban poi mentasya ka bangalap ya kadaw bat ya kita kinong le kam snil ha kini ki kendiat ski bat ki kendiat tayo ke blalek no
te kumta ka jing gerpat jongan nak liang jong sarkar ya porok ki pajba jong ka jela ka jongi batin nang sko bahaban ai men sim chuchu ya ka police force ka jongi bat kum juru bandon ka men sim jong ka jing trailang kum mangiu i ka digi dia si kiami nadu ki tourist taxi association bat porok nadu ki nong sok snong ki nong sok tau kiami ya ka balai wa kiami rengkat ban trailang bat ki bor kulit ki jongi bat ka district association bat kum juru bat ka civil subdivision ng Tinasora hakaba kadu ka ngilala ban yo ban kay yaw uson ubang akermens ken da kan ni kajing lap bat kajing yo kajungi kan weng lut ya katu kajing atatin paro kabadon ki turis lani ki pajba ki ba perkat ban wan cungo ban wan syamkai lani wan pikai ya kajing kenat jong kajela kajungi yang ni hapel begalai nilai sim kia bah bat ni nampen klan cucu kawai nak ke mekanisme ke bangingi ngidon menta kalau ka MRSSC ya kane na mangila ai bor haki bor snong haki bor tau kumong ki hadu ki homestay ki hotel baro di Jakarta nila ai kin instruction seporo lani ki trying ki try sem la kalong ha shalong lani sabar shalong ki basawai ba kin penbiang ya ki kot ya ki sla ya ki certificate jong ki tu ki brio ki bawan kadang ba kumo pila da don kum ki tu ki jai brio ki bawan la si da ki jingmut ke basniu ngin yo kamploy ban kem la ni ban le ban ya da ya ki jing ko ban jia hadin habun kum ka tu ki jing jia kum piong pia kum sosun ngasgo ban ong bangi hapan a ki jing ro ya ka police force ke jongi ka batam hadin katu kan ni por nglayo ban kem ban lawan ra aru ya utulus deu sani na ka benta ba ka ain kan sim ya ka rai ka bakhan de kata ka de ka bang apa ba sai